Kajing kublai pi saja sen yang hagar tem tra Yesu. Ka kubor hagan ni kupor kadai. Jepang kajing imbom jukot. Pat balai Yesu. Balai Chris wan hagado. Balai Chris wan hagado. Timothy ba ar ngong ban kong khot ba shpau kong kumne. Pat mental pen pau da kajing wan pau jong nong pen im. Jongi Yesu Christ ubala pendo no kajing ya bat bola walam ya kajing im bat kajing bom ya da ka gospel. Meno Yesu pendo ya kajing ya. Upendo ya ka haba umipat na kibayap. Meno Yesu job ya kajing ya u job ya ka de ndah ba umipat na kibayap. Menu penduk yang kecil, penduk yang kecil de ndah bau mipat nak bayar. But kaong ubla walam leni uba penpau yang kecil im, bad kecil bom yap leni kecil bom put. Bible kasi translate yang ni ketin immortality kecil bom put. Menu Yesu penpau yang kecil im, bad kecil bom put. Penpau yang ka day ha kajing mi pat jong. Kabamut gumne. Kene kajing im. Lene kene kajing bom ya. Ka immortality. Kene kajing bom ya. Kabau Yesu uwanra lene penpau kadai. O kamdon jing a day. Bat kajing im. Kabau udon haswa ba ukelado. Ngakwak pendiok kem ni. Menu Yesu walam ya kecik, menu Yesu penpau ya kecik embat ya kecik bom ya. Dei hadin ba ulo penduk no ya kecik ya. Menu penduk kecik ya, hadin ba ulo mipat na kecik tiap. Kabamut penpau ya kecik embat kecik bom ya, dei ha kecik mipat jong. Kene ke immortality, kene ke jing bom ya sho. Kam don jing ya dei bat ke jing em kabau don haswa ba uktin ukun jado. Haga gospel jong yonis no menukom. Kat khot ke menukom haga benangkol don uktin baru ta uktin ula don baru blai baru ta uktin ula long blai ti uta ulong nadu ke menukom baru blai da ula long ke baru bat klema omsham long ke ro ke balalong ha ula don ke jing im bat ke jing im golong ke jing sha jong ke briu ha ula don ke jing im bat kata ke jing im long ke jing sha jong ke briu kat khot bakhat saw kong kumne baru ta uktin ti ula kanjado baru lo syamsa hapdem jongi. Menu Yesu walam ya gejing em bad gejing bom ya. Ha gejing mi pat jong. Hadim lo penjot ya gejing ya. Hadim lo pendo no gejing ya. Kabamot gejing bom ya. Klene ke immortality. Gejing bom ya ke bau Yesu. Ke bau Paul hikai, ke bau Paul keren. Kadai ketu kecing bom yap ke bau Yesu uyo hadin jong kecimi pat jong kamdon jing ade bat ketu kecing em ke ba udon haswa ba kunjado ubleu yap nem yap ukris yap nem ho yu yap hello ubleu yap ubleu yap Henry Chris uyap. Beliau yap nomor usimnya kedua. Jong breu. Kekubor jangan kena balai Chris usimnya kedua. Balai Chris uwan ha kedua. Kejika jangan kena bangin sutu kemudian ayu kejing impom jukut. Ngapule hegel nong keba. Lukas kalau ngapa arpo, Lukas kalau ngapa arpo, kedekot keba arpo nyaw ter hado keba la penriu, tenganam puli namar kam shim ni kepor ngan shubatai, kidon kijiu kiba dei na gajat grup sadusi
kini ki Jew, kini ki group, kini ki Sadusi kim ngai bakadon ke Jimmy Pat, kim ngai ya ke Jimmy Pat, kim ngai syapang ki angel ro, kim ngai badon ki angel, kim ngai badon ki mensim, kim ngai badon ke Jimmy Pat, kim ngai bakadon te namar ba kim ngai bakadon ke Jimmy Pat, kiwan ho Jisu namar ho Jisu hikai syapang ke Jimmy Pat. Kiwan bagi keli u ki ong, kiwan ban keli u ban trik hi u, ban wat dong, ban wo nia yo. Te kiwan bagi keli ki ong, Moses u aingi go hukum baru ong lada don u briu, lada don u humen, u ba shimlok ye ke briu, ba shim tengah ye ke briu nanta u yap klem de yo ban icon ye ke ni ke briu. Te u para jo u de ban shim kurimeka kenapa ulah ban icon u pemit sembai naga ban tau ni u humen jong u. Te u ong kajati bagi dagi briu ki don nyong chi para te u ban kong ro yap u ba aro yap u ba la ro yap hado baro khoi ki yap te ha beneng u ong ha ga jimi pat kini ki Sadusi kiwan ber ki ong ha ga jimi pat ha khot la kola namar kata ha ga jimi pat kalok jong no kan long sa kiwan ber ki ong kalok jong no kan long ha ga jimi pat u Jisu ong ki pim tip ye ki jing tho bar ga bor jong blai ki khon jong ne ki khon jong ne ka pateng men reu ka ba manta ki shong kurim bat ki pen shong kurim hare ki ta te ki ba la nyeu ba ki ban yo banta naga ta ka jing mi pat jong ki ba yap kinom shong kurim la ne kinom pen shong kurim lemne kinom yap show kinom yap show kin long kum ki angel bat ki khon jong play ki bolong ru ki khon jong ka Jimmy Pat ki wan ru ki kli ki ong kalok jong no kan long ka Jimmy Pat kini ki biru ki bam ngai ki Jimmy Pat to Jisu ong phim tip ki jing tho ong ha ka Jimmy Pat kin long kum ki angel kinom ye shong kurim show kene ka gospel ka khubor basnu jong ka gospel dai tang kan ni bahag ta ka Jimmy Pat don darling show don honey show don be show don sweetheart show happening hagata ka Jimmy Pat Jisu ong kini long kum ki angel kemut ki angel kim shong kurim bar ong ro kum jo kinom yap show kemut ki angel kim shong kurim kim pen shong kurim kinom yap ke khubor jinga gade balai nga posh ni namar sa ngopi ke jing em ke jing bom yap ke bo blai ke bo Jisu u pen pa ke bo Jisu walam ha ke Jimmy Pat jo kam don jinga dai ai bat ke jing em ke bo udon man shwa bo pa ha shwa bo o kenjado ke jing em bom jukut ke bo ken lane ke jing bom yap sho ke bo Jisu mi pa u la pen yo ke Jimmy Pat kam don jinga dai ai bat ke jing bom yap kabolong hag rukom jong ke jimom yap ki angel ki yap nem hello kim yap ki angel kim yap ki imbom jukun nem ya juba hi mapi ka bible ko om kim yap shu ki long kum ki angel kemut ki angel kim yap ki angel kim yap kim shong kurim kim ya pen shong kurim kim ya kha khon ki angel hare ga jing ka jing aga ga ni spang ka jing bom yap sama ga ne ga jing bom yap ka ba u Jisu u walam ha ga jing mi pat ju u kam don jing ya dei ai bat ka jing bom yap ka ba ki angel ki don ya ga ne ga jing bom yap show ka ba Jisu upenyo ha ga jing mi pat ju ya ga ni lokhot ga jing bom jukut hello ya ga ni ka jing im ya ga ni ka jing bom yap show ka ba Jisu ula pen pau ula ga Bible praying on he brought life to light
ula pen mi ula pen I ya ke jing em kene ke jing em kam don jing de kene ke jing em ko bo mi pat na ke ba yap kam don jing de bat kene ke jing bom yap jong ge angel ki don la ke jong ko we gor kom em la ke we ke jing em tamba kim yap henre kene ke jing ko bo jisu mi pat na ke ba yap kadai ke jat jing em ko ba thamai ka bom judon mono piti balai na mar kam judon mono na mar kadai ke jing em ha ka do bat ke sheng ki angel ki yap ne mayo suap yong em ki don jing em bom jukun em hello kim don jing em bom jukut mà ta phải cũng nôm tỏ kim yap cho tờ cái angel ki don jing ngap ki angel kim yap hari kene ke jing em ke bo Jisu uyo hadin ke jing mi pat ju kene ke jing mi pat ju kene ke jing em ba ke jing bom yap shu ke bo mi ke bo open yo ka dei ke jing em ke ba thamai ke bo u angel don ya kum kene ke jat jing em hello u angel ki angel hadis nong Hebrew hadis nong Hebrew nong ba nong kong kat khot ka bakhat sa ko ongkum ni ki angel kilong ki mansem ba shakri na bata gitu ki ban yo ban shakri na bata gitu ki badai ki no yo pateng jong ke jingim jong ke jipanim ki angel ki mansem olang ki mansem ki te ke jingli ko ni ki angel ki don snam ne em no kim don ki angel ki don la ka jong ka judgment ka badai ka met ba kan job ne ta ba kam dai ka ni ka met ba kan kam dai ka ni ka met jong ubriu ndah ba ga bible ko uta khtin ti ula kan jado kemun uta khtin ubla don baru play uta khtin ubla play nado bom jukut ubadai play uta khtin ushim ya ka ula kan jado kemun uta khtin ula wan ban long ubriu ban shim ya ka do ubriu ba kum joro ke snam ki angel gidon snam ne no balai ki angel kim la ban yap siapa balai ki angel kim la ban yap balai ki angel ki im lan terbe kim yap balai na mar ba kim don ya ka do bat ka snam ka ba kum mangi kibriu habo jisu wan u klem wan na ka rukom jong ki angel uwan na ka rukom jong ubriu habo kris uwan ban pen im ga pertai u klem wan da ka rukom jong ki angel uwan da ka rukom jong ubriu Hebrew nong ka ba ka sa kum taro kum bolong ki para ki badon ka do kemur kibriu ki badok ki badon ka do ba snam ma uru da ka juk ko rukom ul shim kemut ma uru mu ukris ul shim na ka do ba snam knang ban penjot knang ba badaka jing yap jo ula ba penjot yo ta don bor halor ga jing yap ubulong usoitan balai ukris ushim ya ka do ba snam unong thok Hebrew ong knang badaka jing yap jo usala ban penjot yo ta bodon ni bor jing yap balai ushim ga do ba snam kabamot ba ulsala ban yap haleluya balai jisu ushim ga do ba snam balai ukris uwan ha ga do knang ba la ban yap ki angel kim yap henry ka jing im ga upolo batai upolo ong ula pen ujisu ublong no penim jing ula pendo na ga jing yap ba lo wala me ga jing em ba ga jing bom yap sho ha ga jing mi pap jong ka ba mo ga ga jing bom yap sho ga bo jisu wala ma ga jing mi pap jo kam don jing de ai bat ka rukom im jong ki angel ba ga jing bom yap jong ki angel u blai yap nem em yap ngan ong sho da ba kham khor ka jing bom yap sho ka ba blai ka bo jisu ula walam ha ka jimi paju kam don jinga de bat ka jing im jong ublai ka bolong nado bom jukut manshwa
Kani kena ke jat jing im ke ban nungkong. Ke bau Jisu uwan ban yok kenti. Kani kena ke jat jing im. Ke jing im jong ke jing mi pat kena ke jat jing im ke bertemai. Ke bau Jisu uwan ban yok kenti ha ke sen ke menungkong ha ke jing mi pat jong. Ke kubor jing aga de spang ke jing bom jukut. Bat balai ukri suwan ha ke do. Ngalak pulih pi. Hallelujah. Haga shiti shiginong, shiti yonis gunong menungkong. Ka shiti menungkong jong yonis. Kalmong ke menungkong, kedekot menungkong. Ngan pulih keta ke balong nado menungkong, ke bangile yo sno, ke bangile yo i, bat ke bangile yo kmi, bat bagi keti jengi ke yo keta. Kabolong ke ketin jong ke jing im. Babal kasi ke translate gong kabolong uktin jong ke jing im. Mlele ke ta namar mdon. Mdon gender. How blay. How tau jing im ubalong nunduk bom jukut. Mdon gender. Habong gender ke mdon shenrang kentay. Ke ketin. Kabalong nado menungkong kata kabalong nado menungkong kata kabangileyos nge kata kabangileyo I kata kabangileyo kemi kemang kata kabangileyo kata lagi kti kabalong ketin jong ke jing im ha menungkong ladon ke ketin leni ladon uktin ke jing im ha menungkong ladon ladon uktin harai yak kene ke shiti uyonis ude usenran jong Jesu baru ngile yo kta ya uta jing im bom jukut ngile yo iu ngiklam yo iu ngiklam yo kta yu hari ki senran jong Jesu ki yo kta yu ki yo ban teba yu ki yo ban kmi yu ki yo ban pe yu bat ki ongro ki yo ban snow yo uta uktin jong ke jing im khabar nama ke jing im kalawan pa ban ngile yo iya ka ngila Pla shepang utau jing em bat ni pen i shepi ya uta ujing em bom jukut. Namar bom don kentin te gin unong translate ia babal kesiu om bai ni la pen i shepi ya uta ujing em bom jukut. Te kababal ko ong pare ko ong ni and show unto you that eternal life. Ban pen i shepi ya kata ka jing em bom jukut. Kai ka jing bom jukut. Sapa ka jing em bom jukut Ma. Kamdai ke jing im jong ke anger. Namar ka jing im bom jukut ke jing im ke balak ban kta ke balak ban teba ke balak ban yok snow ke balak ban yok kmi bat u yoni so ngila yok kta ya kata ke jing im bom jukut. Kai kata ke jing bom jukut ke bat u yoni so kta u Jisu. Meno kiok ban kta u ke banungkong kiok ban kta kiok ban snow kiok ban snap u kiok ban teba u ha nda haba uktin ulakan jado. Hari ke bakam kong santam gede gini ba Ukraine shapang ka jing mi pat jung ne ke baya namar ka jing im bom jukut kala ban jia tang nda haba uktin ubalayap lapan mi pario ka jing bom jukut ka jia tang nda haba yo Chris lapan mi pat na ke baya kamut kumni kene ka jing im Hallelujah. Kene ke jing im bom jukut ke bau Jisu ulet shepo shigi bayap umi pat na ke bayap. Kam jidon meno. Kam jidon meno haswa bau ktin uken jado. Kene ke kedon. Kene ke jing bom jukut ke bau Jisu walam ke bau yo dai hadin jeng ke jing mi pat jung ne ke bayap. Baru yo ni suong ngile yo kta ngile yo tebak ka. Yo ne ban kta ye ke jing im. Yo i la ne ban yo i. Ya ke jing im haswa ba utau kutin ula kelado. Yo sngo ne em. Yo i ne em yo teba ne em. Hre meno
la yo i ba la yo sngo la yo taba ye gani yo ni jing im bom jukut ye gani jing im la yo i la yo kta ya ka nda haba ukti no kun jado ba nda haba ukris ulo mi pat na ke bayap te gamot kumni ka jing im bom jukut kamut tangba nam yap banam yap show ka jing im bom jukut ka de ka jing im haga do bat kashi ka jing im ka de ka jing bom jukut ka de ka jing im jong briu na ke bayap hello mantangan pulipi ye sinong ye gospel jong Lukas kono bar basa gospel jong Lukas no bar basa ndah bo Yesus lo mi pat na ke bayap ki senran ki kimtip ba udai utrai kimtip ba udai mu tegi shapting yu ket khot labu nyo ga ngne te ma ki te kila dap tegi shapting ka ba kram ba kita mut ba udai ba ki yo i ya gerngai kimut ba ki yo i gerngai ka babul preng jong babul jonga preng ong kimut ba udai u spirit mo umensin Herono translate ke Bible kasi ong kerengai tom lele kita kerengai mensim kom lele kidang mut ba udai kerengai kidang mut ba udai mensim kumba kibru kingai menta bon ki bangai ba ndah bo to bru yap ukhlan menta la tebi u hre utu go to mensim ju kadang im te kawan pek kawan jingo eki kawan pek kawan ka ying ketu go mensim jong to bru ba yap sisin sitayo lene sisin sibanai ba teng kawan man kesaktiar man ketu be pun ke bala khlat na to man chepsna kimut ba kawan ketu nata bat kimut ba gadai garnga jo usngap kimut ba gadai garnga kimut ba kiyo i le se kumuji tho pa ngam tip hre jinsu wan ber on ki ye ka jinsu nga eno api bat ke khol ba khunda kong hakni ye kiti jenga bar gi kejap jenga dei manga tu teba yanga tu khmi yanga namar karngai kamdon ye kedok bar geshe hello uji su ong tu teba yanga mantan nga puli pi yonis nungkong ka jim ka ba u yonis ong ngilak ban kta ida ka jim ngilak ban teba ka ngilak ban yo i ngilak ban khmi ngilak ban yo sno ka but uji su hodin mol mi par wong ngam dei ga mansim ngadai manga ngadai briu ubtu bo pijiyo ubangi ji imlang laisnam lanter ngiji imlang ye bamlang badai manga ngam dai garngai ngam dai kam mensim ngadai garnga to tabai nga to kta nga bad ong ini tin ong kam mensim kam don ye ka do bad kasheng haga ji mi pat jong jusu uklam mi pat haga mensim umi pat haga do kumu briu but yaga ga jimi pat ga yoni supatai haga shiti jo yaga ga jim jo ga jimi pat jong jusu lokot ka jim bom jukut hello u yoni so ngile yo i ya utau ktin jong ka jim ubolong ngapulebian kata ka jim galo mi pa mono ga mi pa ka kren e japang ka jimi pa jo na kibayau bat ngiliyo i ka ngiliyo ngilong sekhi bat ngil pri je pi ya ka jing bom jukut menno u nis ukren bol ngilap ye pi shepi shepang gani ka jing bom jukut kai jing bom jukut kam le ka to jing ga ba ndala pi ya na ta pi klat pi mi ne to ga met pi na ta mesim je pi na ta pi le pi hair tip pi shong ha gil o na ta pi le se pi ya se pi poi je meneng na ta pisong serut duriau bat kal air batemon ka air her bat pirwai bai pa idang ap harut ila krek ka ying ban song ne ngaron ka ying song ne selendet jong ki klor selendet jong gil o lene kum ta ter bat ni perkat bagane kata ga jimbam jukut ni perkat na bo bru yak na ta ulle shagda gari bat ni khore ga jimbam jukut ka jing bom jukut ka don jing dai bat ka jimi pat ledam don jimi pat don jing bom jukut hello ka jing bom jukut ka dai ha ka do bat ka she
Ujusuan ong tuba nga. Namar ka mensim kam don. Bala da pi ong ba pio jip im ha ka mensim jo pi. Lada pi ong ba pio jip im ha ka mensim jo pi. Ngampat ong menta rengan chu ong pi. Kata ka ji im kam de ka ji bom jukut. Namar ka ji im bom jukut ka de. Lene ka ji bom yap show. Ka ji bom put show. Tidak sepi ong ka ji bom put. Haga Citi jongu Paul show Timothy biang Kesti Paul Timothy Kesti ba kabanung kong jo kanong banriu kad khor ba khang riu kong ublay ubade tangmo uhi ubodon ne jimbom yam kanek tin jimbom yam biang kawan tin frank immortality haka Citi yonis no kong riu kan riu unong batai ye Bible ke si translate ka jimbom yam kat ba gesti ba arjong Timothy long ba nongkong khot ba jipo la translate ka ko jimbom pot so ka jimbom pot de ka jimbom yap ka jimbom yap de ka jimbom pot kini ki don jing de ki kren shapang kene ka jimbom pot sho ka medu briu so ki immortality de ne ka jimbom yap hallelujah ka jimbom yap ka bo polo kren la ne ka jimbom yap ka ba ki apostol ki kren Lene ka jing bom jukut ka bagi keren ka day ka don ji day bat ka jing im ka ba ha ka met ha ka ni ka met ka do bat ka shing na ba jisu mi par uklem ong shu ka do ba ka snam ngam tip bale le sim don snam ngam so tho kum no tang ba ka bible ka kren sha ka ong nga mde manga ka mensim nga day manga to bat to ba nga na ma ka mensim kam don ye ka do bat ka shing kamu jisu don ka do ba ka shing de mi par ni bate jing tep mi pat ku mu brio bat ka jing im ka don haka jing mi pat ka jing im bom jukut kede ka jing mi pat na ka ba ngam ong ba saba ngam ong ba la da pinga yu jisu pimpat yo jing im no ngaklem ong menta ubange yu jisu yo jing im menta udon kita ka jing im bom jukut tambah kata ka jing bom jukut ka ba udon menta kam kan yo ye kata ka jing im bom jukut haka jing mi pat jumu udon menta yang ke jing bom jukut nda uyap ha ka jinge how Chris Jesu handre gade ga tu ga jinge ju ka ba pelong yu ban ka ba pen preserve yu ka ban penne pensa yu bon so mi pat na ke ba yap ha ka met ka ba don burong hello ka jing bom jukut kam don ji de bat ka jing bom yap sho kumbalong ka rukom jogi angel mantangan ngapi kamu kum ni ki angel kim sungo tho ya ka jing bom jukut ki angel kim sungo tho ka jing bom jukut mo yu jing bom jukut namar kim don do par kim don snam kim sungo tho ya ka jing bom jukut ngirwaj pang ka jing le jong jisu ngirwaj pang ka jing suspa daga snam ngirwa ke snamu jisu but ngirwa bang yung mentang lembat ki angel ngin roi lang ba khoi long ga kerteng jeme ma ngi klem roi lang bar ki angel ngi klem roi lang bar ki angel ngi klem mani lang bar ki angel namar ki angel amin ki angel kim don ga kerdan kum mangi don mangi u jisu klem kala angel ukela briu ka jing i jong blay ka ba palat do kata sama oi dade blay kat u blay umla mo ban chupan ime ka perthai na beneng ban chu yang ba te da ka tunghung ba ha kat ka shilong nang ta yalap na beneng na khet jong u shong balai le ayu ban chupan jenjara de ban hiar je khndo ban long ku mo briu ban iman man ma de jing jenjar jong ki briu ban ime ka jing tlot ban long ku mo shakri kat du blay na bom jukut tade ngau blay ngana pun jenjar sat de do tata ngana chu te tung hung ko he ha kat ke shilong ngan ye lap ye perthai bro ko we nganong ubanget un yo imu bom ngai un jot balai ka don kam ya u blay bo un shim ya ka met jong breu lada pimyo iye ka jing i blay hagane daga ni glanti ngamtip daga ai pat pimyo iye ka jing i jong blay
Ublay uklam ong to let Gabriel memena ni let Michael de mena tapan ime ni kibru no umla bale umta kim don ye gedok bagi senam na ke bentaban pen im yu bru sengapa ban pen im ke jing bom jukut kedai ke jing yok job ye ke jing yap ban job ye ke jing yap don kam u ban job ke jing yap don kam ban let syaka ban job ye ka u angel umla ban yap namar kim yap kim don ke jing la ban yap ki angel kim yap u Chris u wan baru kup ye gedok brio u shim ye gedok bagi senam kumu brio bat ka sti jinong Hebrew ka batai ka ong kumne ka sti nong Hebrew long ba kalong ka ba ar ka thot ka ba khanda ka ong kumne ngiyo iyo Jisu u bala pelong kham po khandiat bani ge angel namar ka jing shitom jong ka jing ya hello kat khot ka banyo ong mela pelong u khndiat kampo bani ge angel we ubriu long ayu try ba me kan ma u ba me pelong yu khndiat kampo bani ge angel u no tho ibru kren u batai je phang Jisu borong ne u ong na ba mela pelong kampo khndiat bani ge angel te u batai khot ba khandai kamut ayu ga ta ba wan kampo khndiat bani ge angel u batai ong kampo khndiat bani ge angel ka tho ya ka jinyap jong namar ki angel kim yap tiu bala ban yap ulong khndiat kampo bani ge angel hare menta bolo mi pat na ge ba yap umlong sho khndiat kampo bani ge angel hagal no bal gaban kong kat khot ka basan ko ong to na ba blai upami pat yo Chris na ge ba yap uong melong kon junga hagane ge singla pan khapat ye me bat nga nong khpa je me melong kon junga Tukar pendiri gong tu, ai namar kata ba baro ki angel ublay kin mane yu. Ai ba baro ki angel ublay kin mane yu. Kamut bo Jisuwan kandiat kampo bari angel mentagi angel kila ki kamhe ke kerdan no. Baro ki angel kidai ki badem krup. Hanu u Chris u bashimi ke dok jong brio. Mama, hallelujah. Ke jing im bom jukut. Kadai ke balak ban teba, ke balak ban ketak balai namar kapau hagado bat kesnam, kapau hagado bat kesying. Ki angel kim don. Ye gane gar kom im, ye gane ke judging im. Ke ba gejing im jo gejimi pat. Ki angel kim don ye gane namar balai kim yap. Haba kim yap kumlu kim ipat. Ban mipat don kaman yap shwa. So ki ubriu baro yo balahir patem no Adam uyap. Namar ba uyap. Ublay umla ban shu yang na benen ban shong na benen ban yelap igri bakin ngai bakin yo jing bom jikot don kam ban job ye ka jingai ye ka jinya don kam ban wan uway ba ublay ule gelenti ke ba bhatang kata lo wan dalade ban mat ye ka jinya ban im kumu briu ha ka jing trot kumu briu ban sngo tho ye ka jing trot jong briu ban mat ye ka jinya ban job ye ka ha ka jimi pat jong ba no u ba ngai ha ka ni kalenti ba Chris wan hagado kada gole ba wan hagado kade namad ba un ya ba un mi pat uba ngai hakane un yo im uba ngai hakane un don ye ka jing bom jukot kay da jing bom jukot ka jing im jong ka jing mi pat na ke ba ya my hallelujah khot ba khasan Hebrew kanong ba khot ba khasan ngom kumne Orkot bakhan riu namar da shisha mo u kumut u Jisu u klam shim na rukom jong ye angel hare na rukom jong no samba jong Abraham u Jisu klam shim na rukom jeng angel kay rukom jeng angel ka rukom jong ye angel kadai ba kim shong kurim kim kha ba kim ya hare ka babul kong u da yala di u shim na ruk na samba jong Abraham u samba Abraham ka tho ya ka do pa ka snam u wan man shim balai unong te ubru betau ong ban kena bu un penjot ya ka jing yap na mar bu un penjot ya ka jing yap te gane ka jing im ka kan ka jing bom yap sho ka jing bom pot sho ka bo Jisu u yo ha ka jing pat jo u kam don jing de bat ka rukom im jong ya angel baru bat kam don jing de bat ka jing im jong ta khutin u bolong bat blay ha shwa bu kun jado hello kadai ke sen ke benengkong u Jisu yo ke jing u ka jing bom jukut kadai ke sen ke benengkong ke bo Jisu yo ha ke jing mi pat ju bat junom un yai sa ubreu
My, hallelujah. Baru banget hakane ke kubor. Banget hakane ke jing shisha. Undon yak unyo yak ke jing bom jukut. But jisu unsa penipat ya hagesingi bakado. Ba me gado baru beri ke senam. Balai ba me gado di ke senam. Nomor 1 gurukom kumu beri. Gurukom kemi angin nomor. Kim don ke gado. Ba kim don ke senam. Nomor kata kim lapan ya. Ke jing bom jukut kadai. Hagado bat ke sheng. Ke jing bom jukut kadai. Ka apply tan mentang jeng breu. My goodness, hallelujah. Baru Chris uyaisa ubreu hagado bargish ing. Hai bentar hai kentai ba minit ba kendia ngakwa ban krenchipi ban pen EP ya ka kubor jeng ke jimbom jukut. Balik Chris wan hagado. Wan hakado kenang ban yang. Let's say kowe ke por ngan sa aji ka balai don kam ban yang. Balai ukris don kam ban yang. Hag bedep gane kubor. Wan hakado kenang ban yang. Bat hag jimi pat jo uyo e ke jim bom jukut. Bat ye ke jim bom jukut. Ketu ke jim ke ba udon hadin ye ke jimi pat jo juyo e ka Hashua bu ukla do. Hau Petros, ke Stephen kong Petros ong kumne. Ya kata ke jing imbom jukut ke baca ki prophet ki natul pagi kran Jepang jengka. Bakadai ubo on yapshua hadin kata on rung shaga burom. Ketu ketin rung shaga burom. Kadai ke sen ke ba nongkong ke bo jisu rung shaga burom jong. Ulej Jerusalem. Ujisu lej Jerusalem baru duai. Ang kupa tu penon burom yang ada taga saja simpat kum daga taga burom ke ba ngaladon bat me mansua ya ketu ke jing duai pida beso tu ketu ke jing duai kata ke burom ke bal penon burom mau kam don jide ba ketu ke burom ke ba urung hadin juga jimi pacu ke burom ke ba jisu urung hadin ke jimi pacu ke de ke sin ke ba nengkong ke ba shong ke burom ke kata ke burom ke ba shong hadin ke jimi pacu ke de ke ikhtiar ke ba shong sekti ke mon kupa Kaya ketimon kupa kan deh gini ketimon kupa kadai katau ya ki ikhtiar katau ya office katau ya ikhtiar katau ya kerdan jong kajilong Chris batra jong bat kadai kesin ke menengkong ke burung namar balai urung syakani rengkat daga do ba gasing kam julong kum ta meno haswa bo kelado ba kajing bom jukut ke shong hakado bat gasing kajing bom jukut ke shong hobriu baru Chris biasa obreu. Kene de ke bom jukut. Ubulan kerkupi ngasa aji kai ngasa ya peteng le sekat ba syak apor tak hidup ini kendo pat kubla shibor.